Enyero badan pindon buram malaka por. Enyero badan pindon buram malaka por. Enyero badan pindon buram malaka por. Ka buram haupa bhau kun badamen sim bakuit. Ko trai Jisu. Ngi mane yame. Ngi eat yame. Ngi sngongu yame. Naga binda ka jing don jame ha padeng jangi. Ha kane ka janmit. Ko Jisu ba eat. Ngi baro ngi alum lang. Ha kane ka jing duai online. Namar jame. Ban pindon buram yame. Ban rake yakasngi ka jame. Mela eat yangi hadu kata. But mela wan ban shong sa batngi. Ha kabashim yakadur jongi ki buri batalot. Jisu katbang yalum lang ha kanega janmit. Ngis ngautu yaki jing talot babun jongi. Ngis ngautu yaki pop jongi. Ngis ngautu yaki jing duna jongi. Ngis ngautu yaki jimpang jing shitam ha kada kot met jongi. Henry ngidon ka jing kermen hame. Kam dame kadba uppa ba kuit pa Francis upin kreben pli ya usnem janga jubilee. Ngidon ka jing kermen ba mennum ino yangi marwe. Ko Jisu hakane kap kerlip mat peit yangi way pay way. Peit yangi ki batalot. Ngiduwai kerpang Jisu. Nagabinda ki himmen ki para jongi ki bapang ki bashitom. Don ime eat ipa eat bashimendalang. Don ki bapang ki bashimendalang. Hagane ka jing duwai no bena. Wadara ka men siem jongi katrang manle shayi mane. Bandon lam bat ki paid ringet. Namar ka jing talot jonga met jongi kamsha yaki bantur shaki mane. Henry kadba ngi duwai hakane ka dur. Isne yangi ko Jisu. Pen kalain ya ka men siem jongi. Ta yaki bapang ki bashitam. Don giba sausi halor ka jing talot jonga met ka pad jongi. Don giba kusalai hala ka met ka pad jongi. Don giba sausi halor ka jinglong jongi inga sem jongi. Don ki kinna ba sausi. Don ki kelum ba sausi. Don ki longumi longupa ba sausi. Namar buon jait ki jing talot kabakia kandu haga jingim chonki. Shimdi pura ingi vai pai vai menda. Pen kalaya ka jingim jongi. Kadbangi duwai riubale haga nega por. Ko himmen ko para. Ngin IT yalade hau Jisu. Kadbangi stang kanega novena. Haga nega sngi. Kabasaw jonga jing duwai novena. Nginang. Kerpadi au Jisu. Ban pen kray ka donur ka men siem jongi. Kumba pen kray ujaw sa bakuit. Pat ka Maria Teisoti. Ban pediang au Jisu. Nagabinda ka jing ka jongu. Ngirungin pen kray. Ka jingim jongi shimet. Walarangi shem bun ki jinge. Nginom du jing karmen. Namaru Jisu ulang ka jing karmen jongi. Kumki angel kilar wai habalaka ya winom pedim. Nagabenda ka jingsuk jangka perte. Ngiru wai. Nagabenda ka jingsuk. Nagabenda ka perte ka bayale ya ketema baper. Kari kawai hadin kawai pat. Kiale ya ketema. Persya ya ki parabriyo. Giduwai nagabenda ka jingsuk. Giduwai ru nagabenda ka balang baro kawai. Bakat baka pin kare nagabinda ka sngi ka jongu Jisu. Ay ba baharo ki bangit kinangki shirhem hauni usnem hajar arpusaw kadbangireke ya ka sngi buram jonga jingka jongu Kris.
Hakatang pa kun sim kun aman. Kublai tuan banera panga. Kau buram hau pa bu kun bram sim kut. Kumba gnong kong jum ta bro nom la nom aman. Samphashim kanambar shpo. Yus im ken rad uban sawan. Alingin yamane. Turisa kun Zion, batuk menting eko kun Jerusalem. Kami utrai kenrat sawan, bat jing syai bakrau kan dona kata kasngi, bat kilum bakin tu jing bang jing tiang, bat kilum red kedut kangam. Baruan nong yatulpa bakrau, badun sa pentemai ka Jerusalem. Yus im ken radu bansawan, alingin yamani. Hakimin wanu blay, Badu breu na ying udabe ban shong halor kaken. Dipin ia u, bat kan kmen hun kadonu. Yus im ken radu ban sawan, alingin yamani. Hakmin wan utrag nong yada jongi, ubakut ki Israel, ubakong halor ka kli ka pang snget jong kahima. Bad un sensyar na duduriyaw ba haduduriyaw ba, bad na duwa ba syadu bakut shitalup ka perteh. Yus im ken radu bansawan, alingin yamani. Hakmi utrai ken radu wan pau, nges kem un lam len. La uslem ba wan tu yai abyu, na ba shisha wan baru. Yusim ken radu bansawan, alingin yamani. Utrain sawan yarkum uslabus nyulang ron. Hakis ngijong ukan mitsabni taba palang kahon. Batkin haikan dap kajing su. Bad barokis impertekin maneu, baroki benreu kindam yau. Yus im ken radu bansawan, alingin yamani. Enkahangi yau kunlung, badan kod yang iu bleyu badon bor. Hakaket nabi pajong un shong bad un sensyar. Ya kajing sensyar haterpe la jong un bang. Yusim ken radu bansawan, alingin yamani. O Bethlehem kodong ba jong ba lortam, napaun mi unong sensyar ki Israel. Bat kajing wan mi jong u, kan longkum kabastang kabom juku. Tien pen krau ya u hashit lup kaperte.
Padhaka kendeu ka jingsu enda uwan Yusim ken radu bansawa Alingin yamani Risa neng bat kendeu dewaya ro kolu lumbakin te dakajingmen lumrit ruda kahon Try chong iun la kirang li chen ken mau a try wan cho yang i dai ching pen im ching ble kum ka jer kup neng kum slam ben hab ya ubaho paruto angke dau nangka say lung yunong ben La jing is ne ka jing penim tu payunong sen char pertai us imaryang utrang tuan try who play John Born to pay Panin La Yin Wan Choyang Iha Ka Ching Su Ngin Kmen Bat Ngin Yo Jing im bertei ngin bun ya kalenti jong mi ben benaki gentil baro ka jing ben im jong mi Tuan ku try Tuan pensem Jing kum lupa wan lau Ben kialaka borbat wan Ben im na jing long ra Amen dakan kip neng bat wan kilung kin sha sok men ben iala kakmat hangi ku try usim kip Rom uplay upadon bor nong sengka jai ben real
ku ubleng kadem kangu karwai klempu burong ubleng lai we Kalnong red Unong yalam linti jungi ukun lang brod baklem todak urung nagabenta jungi wala penlong kum umilki sadek uling do sebom jukut berjunom la junom ulong usem jong kahok kapateng jong u kam don jengkut Kajis ngongo yau play. Surba siang kapar kelenjing Drum yongit kasam lengba Terniu ba drum kit bejing Shai jisu wan ba bentaba Ukun lang brod nak neng uhyar ban Tut sius payu kun benril Ngin jauh man ngin ngau sik tang yala ki pop kuna bansin Utrai ba krau burom kabon Jing long priu ba po upon Kado jongi kado jongu Ban siu kuna dala jing mon Kak po batlem kak mi ujit kak ket pernai jong uban lon Rakam snow tu ki jing maya Rengkat bat kabu it ban shon Tempel uplay hakut syadeng Kaseng nong rimbun shong unsang Ya jing long kmi ka shim burom Ka te so ti junom kasang Ublay ukpa burom kan long Kum ju hukun marway jong Hunong penten men simbaku Junom shabom juku Amen. Nakana marchis pa Andrew Pusau ngin khod yaman sim ko iblen chi we bi we Go try can run men sim uble Ngi kwa ban yo ki jing ai Bangin duble ka hok sudan Nginang kambe Nginang kambang To ai jing stan Ai jing ngau tu Kabut kabur To ai shu shu Ching te ban ngin rible ngin don ka ching shep
ting you blame to dayangi na unong shun kum tangin don jing suk shibu men long mami unong yalam kin be kin ba kik tin kikam. Gospel jong Matthew bakot kalanong kapaneng kong kadkot kabakat parak ter hadu arpulai kajingka yau Jesu Kris kalong kumni kakami jong u kamaria kalayate ekdin ber Joseph Henry shua bakin yapoi la shem bakalapun nau mansim bakot kumta u Joseph u tengah jungka ba ulong u bahok bad kwa bantat rong yaka ulamut ban pelaj no yaka char Henry katba udang perkat syapang kani u angel utrai ulapau ha u hakajing pos new badula ong ha u ko Joseph ko kon u David wat kau ban shim tengah yaka Maria naba ita iba kalaseng ilong nau mansim bakon kan kha u kon bat pin khot kerteng Jisu ya u namar unpen im yala gipat na gipop chungki kani baro kalajia ban pendep ya kabau trai ulala keren dau no ya tho lupa kathai suti kan sapun khon pat kan sakha ya khon pat en khot ya u Emmanuel kabamot ublei udon batni ka gospel chong trai Kajing roy ni ko Chris. As we are in these days of novena, preparing ourselves to receive Jesus into our hearts in a worthy manner on the day of Christmas, Kadba ngidang don hagini sngi jong kajing tuwai nobena ban pen kre nagabinda ka sngi ka jongu Chris nagabinda ka sngi buram Christmas. and during these days, we have been reflecting and listening to different talks during homily and even during the past 3 days of our novena. Hagini sngi ngidang puson ban ngidang yasnguru yakijingi kai baper hakapor mas bat kumjuru nakijingi kai bat kijingalap jong na babu ngutki nongyalap. Today, I would like you to be with me and reflect on the theme, Emmanuel, God with us. Hagani sngi ngakot nga veri pi vei ban puson rengkat bat nga halor kapang Emmanuel uble udon rengkat badngi. From this gospel passage, let us take the important point, Emmanuel, which means God is with us, for our reflection. Hagani ka binda jangga gospel kabangi puson minda ngin pai sya kane ka kendin Emmanuel uble udon rengkat badngi. This title is something so much deeper than Jesus coming. It is Jesus staying with us. Kane ka kendin Emmanuel bad ka kerteng Emmanuel kalong kam jiliu ban iya ka jingwan jongu Jisu kabamot u Jisu usa rengkat badngi ne ngisa rengkat badu Jisu. God was with us. God is with us now, and He will be with us. And this promise of Jesus we can see in the Gospel of Matthew, chapter 28, verse 20, where He says, I am with you always to the end of the age. Kamut uble uladon rengkat badngi uble udon rengkat badngi uble ya idon rengkat badngi bad haba ngi puson hagane ka pang ngilaban kin mauru ya ka jingkula jongu Jisu haka gospel jongu Matthews kaba arpo pra arpo haka ba Jisu ong bad to tiskem
Bangan don rengkat bat pi barabor hadu kabawaino kaperte. From his coming to his going, Jesus has been reminding us that he is with us. Bad nadu ka jingwan jongu Jisu hadu ka jingleit pai jongu udang yai pen kan mau yangi ba udon barabor rengkat bangi. So, my dear brothers and sisters, God is always with us. He is with us even in the darkest moments of our life. Ko himen ko para uble udon barabor rengkat bangi. Wat ba udon ro wat hakapor bangis ngau kutlad bangis ngau dum bangis ngau si. Even in those moments when we distance ourselves far away from him, because when Jesus came, he said, I will never leave you or forsake you. Wat haba ngi jingai na utrai don gi por ngis ngau jingai. Wat kata ka poru ujisu udon rengkat batngi na marba ujisu la ong nganyai don rengkat batpi. He is with us even through our imperfections, fears, doubts, worries, anger, hardships, pains, and struggles. Wat ujisu udon rengkat batngi wat hapadeng ki jinge babun jangi habangi sosi habangi do jingkarmen haba ngis ngau jinjar habangi ngau kutlad habangi kuslai habangi ngau marwe ujisu udon rengkat batngi. I remember I saw in one video clip about the presence of Jesus. And in that video clip, it was like this. Bad ngakin mau kawe ka video barit kaba ngala yo I syapang kane ka jingi kai jong ka jingdon jongu Jisu batngi. When a student was writing the exam, Jesus was catching the hand of the student and writing along with him, inspiring him. Ha kane ka video ngai yo I kadba uwe kena udang to exam ujisu don rengkat batngu badudang bat ya kakti jongu badudang yarap yawu bentobha ya ka exam. And when a man was driving a vehicle, Jesus was driving along with him, protecting him and directing him. Kadba uwe pat ubryu udang nya ya ka kali ujisu don rengkat badudang yarap yawu banya ekakali ba uyada iawu bada udang penslur iawu bad udang yarap iawu. And when a woman was giving a child in labor pain, Jesus was standing near her and consoling her. But kawai pat kakinde kadba kadang sukun kadba kapin kare ban ka ukun ujisu uladon rengkat bat ka ha ka ba pintengen iyaka ha ka ba pinslur iyaka ha ka ba ay minsiam iyaka. And when doctors and nurses were treating the patients, Jesus was working along with them, directing them, inspiring them what to do, and giving them medicines. But kumjuru da kawai pat ka jingjia kadba ki doctor but ki nurses kidang iarap ia uwe unompang ujisu udon rengkat batki banai minsiam yaki banai jingstad yaki ban yarap yaki ban sumarba ya utau nompang. When young boys and girls were in depression, Jesus was standing near them, embracing them and consoling them. Kadba ki kun samla kilangop ha ka jing sosi bat ka jing do jingkermen ujisu ilayang rengkat batki bad udang pentengen yaki udang ay minsiam yaki udang ay jingkermen yaki bakin yai syaprang. And when small children were playing games, Jesus was playing with them and making them happy. Ujisu ula donru rengkat bat kikina kadba kidang yalakai ujisu ula yalakai bat ki bad ula penkemen yaki.
All of them, they didn't see Jesus, but Jesus was with them. Baro kini ki bruyu ka bangala karan minda kim shimla yo I satya ya ujisu henre ujisu uladon rengkat batki. My dear brothers and sisters, Ko himmen ko para bayit we can't see Jesus with our eyes, but Jesus is with us. ngimla ban yo I satya ya ujisu dala ki jongi kemat henre ujisu udon barabor rengkat batngi. God Emmanuel continues today in the form of the Holy Eucharist. Bad ujisu u Emmanuel u yai beteng ban don lang batngi wat hakadur jong yuk ka Eucharist bakuid. He chose to be with us by humbling himself, taking the form of this piece of bread just to be with us because he loves us personally. Ula jid kane ka dur jong ka Eucharist bakuid ban don lang batngi ban eat yangi ban pen klein yangi ban pen dengan yangi. And Jesus is also present in each one of us. Badu Jisu udonru hapadeng jongi iway pa iway. When we encounter each other in our day-to-day life, we are encountering Jesus indirectly. Haka jingim kaba man kasngi kabangi yakendu yaki himmen ki para bruyu ujisu udon hapadeng jongi. When we speak kind words to others, we are speaking kind words to Jesus. Kadba ngi karen yaki kendin snaulem yaki way ujisu udang yopidiang yaki te kindin babha jongi ketin snaulem jongi. When we help poor people, we are helping Jesus. Kadba ngi yarap yaki bruyu baduk ngidang yarap ya ujisu hi. When we listen to the person who is sharing to us about their pain, we are listening to Jesus. Kadba ki himmen ki para jongi ki atukana hangi shapangi jinge babun jongi ngi snap shisha ya ujisu badu jisuru udon rengkat bangi ban pendengen iyangi. When we visit the sick, we are visiting Jesus. Kadba ngi lay jingo ya ki bapangi bashitom ngi jingo shisha ya ujisu. Because God has created us in His own image and likeness, and therefore God is present in us. Namarba uble wala tao yangi haka dur ka dar jongu hi te namar kata khaba ngi le kano ka kam isune ngi le yakine nagabinda uble hi. So my dear brothers and sisters, during these novena days, let us hold on to the promise of Jesus Ko himmen ko para hakini gis ngi jonga jingduwai nobena tonginang bats kem yaka jingkular jongu jisu. and bring blessings upon us and share that blessings to others by rendering our humble works to others. Hakani ka dur hakaba ngile isne yakiway ngidang yo pidiang yaka jingkarku na ujisu bat kumjuru ngi karku yakiway. Because Jesus says in Matthew chapter 25 verse 30, "Whatsoever you do to the least of these my brothers and sisters, you do it unto me." Namarba ujisu la ong haka kospa jungu Matthews arpusan laipo saupo katasin bapile ya ha iwe na kini ki para barit e jonga pilale ianga. May God bless each one of us. Ba utrai win karku kardo ingi iwe pa iwe. And yaro yo try Jesus Christ. Junom la junom. Amen. Kasambut lengkot. Wan men suspaingi ko blei bedon bor baro. Wan ben Suspaingi ko blei bedon bor baro. To pai kemacu mesengi pat ngin salat yem. Pai kemacu mesengi pat ngin salat yem. Kabro mau pau ko no men sim ko. Pai kemacu mesengi pat ngin salat yem. Di antipon kat khandai tarik.
ko thit ba jong jese ubayeng kum kalama hakmat ki perton hakmat chumi ki sem ken amnot ban pli ala ki sentur pad hakmat chumi ki hima sima ki duai ali ban plai em yengi ali wat ban slam shu Ben siam jong ayu trai kayai risa Kak men hu blei hu nong pen im jong a Na ba ui chakri barit jong u Ben riu ban ro na kabla kerku Ubadon bor kam krawanga ule Kerteng jong uba kuju nom kane Pateng u ai la jing isne Yaki ben riu ki ba shep ting u ble Usai kabor na laksang tila jon Upen sak madum buit ki pasaron Upen hiar kat ki bakrau bor basnim Kirit kiryarang liula kentil Akibat nganu ai ching bamba bam Kiparius pauda panosuda Ulashan bor Israel shakri ublem Ulakan mau yala kaching isne Ulakan mau kumba ulaya krem Kaching kulabu aikik patemen Kaching kular kabanes kem klem dum U Abraham badhaki kun jong u Men sim jong ari sayu play lai wen Uk panong seng kun nong sius paperten Badu men sim bakuit nong penteman Risa men sim jong ari sayu try Ngin pai bang chakan tipon Kutit ba jong jese bayeng kum kalama hakmat ki perton hakmat chumi ki sem ken amnur ban pli ala ki sentur pada hakmat chumi ki hima sima ken duai ali ban plai em yangi ali wat ban slam shu Utrayun don rengkat bat pi rengkat bat pi ru Thong in near duai Topin kloi kotrai But what slam shoe Wan ra yala ka jingyarap na bani Kanam bangi ki bangit bat kermen Nginio ka jimpenim Da ka jingwan jame May uba im Pada basan sha Junom la junom Amen Ko himmen ko para Shua bangin pen kut Kanikan tu vena Inam wan ra ka jingang nur jangi sashasi Yala puson minta Lemba ke sur jangi sister Pau Jisu don rengkat bangi Namaru long Emmanuel Kat shabapi don Jisu Ushong sabat pi Umju ino yepi marwe Wat habapi tiapang Jisu don hasenda jampi Habapi snow jinjar Habapi snow kutlad Habapi sosi Habapi snow marwe Habapi snow dog Jisu udon rengkat bat pi Ko himmen ko para Ladapi sautu Kaneka jimmaya jonga jingdon jongu Jisu Haka jingim jumpi Haki inka sem jumpi Pilaban duai But pilaban kerpadiau Jisu
banyarap ya pi pakabor jangu kan manyar halo jampi pi ki bapang pi ki bashitom tuai minda kadba ngila poi haganega sngi ka basaw jangga jing tuai novena tuai daga jinghe jisu ngapang ngashitom nga angnut benyo jing koi jingkhia nga sotu hadukat no ki bayid batoin janga ki sonsi halor kanega jimpa nga duai naga binda ki bayid batoin ki tiapang haka hospital hadukat no ngi pelut ya ka pisa ka tengka ban sumari ki hendra ngim shim yo i kano ka jingkala haka dakat met jangki tang mame marwe melaban yarab jisu haka nega janmit rangkat bat me haka nega sakramen bakuy tama ka duan ngi duai naga binda ka kamperla halo jangki karko yaki ko jisu lay jingo yaki ko jisu namar melong Emmanuel uble udon rangkat bat ki inges kem medon bat ki bayid batoin jangi ki batya haki ICU haka hospital inges kem ba medon rangkat bat ki neki himen ki para imayid iparat batya pang haki ying haka jingtia pang don lambat ki ko jisu ko himen ko para duai yalade shimet kum juru nakabinda ki bayid batoin jampi pakabor jangka jingkoi jingkia kan wan kiar halo jampi halor ki bayid batoin jampi hakanega par e duai nakabinda ka jingkoi jingkia kat bangi ruai kanega jing ruai Tuk ta pen ko ya jing pang chong in Tuk ta pen ko ya jing pang chong in Tuk ta pen ko ya jing pang ta pen ko ya jing pang ta pen ko ya jing pang chong i tuk ta pen ko ya jing pang ta pen ko ya jing pang ta pen ko ya jing pang chong i tuk ta pen ko ya jing pang chong i tuk ta pen ko ya jing pang chong in tuk ta pen ko ya jing pang ta pen ko ya jing pang ta pen ko ya jing pang chong in tuk ta pen ko ya jing pang ta pen ko ya jing pang ta pen ko ya jing pang don ki kelung don ki kenna don ki kon samla don ki long kami long ya jing im don ki bayin ki paim don ki riniam don ki father ki batia ha ki hospital paper ki don kam ya ka bor jame men kat bangela jan ma bat sni burom janga jing ha jame ki kar phadia me ko jisu bamen kene rakat di jame bamen katabat ben koi medumok ya ka jimpang jang medumok ya ka kiniang ha ka dekat mention takinduk yo bortamai halo jang o jisu bayi ta ben koi ya ki ekran yo bamen naga jingem jaki naki inga sem jaki tuk ta pen ko ya jing pang chong ai bore ki ivai pa ivai menta ko himen ko bara ta pen ko ya jing pang daga jinge baun ka ta pen ko ai ti pe menta lese pidang yai lam ma ki jinge ba bon lese pidong pidang yai lam ma ki jing so si ka ba pala lese pidong ki jing snow jing jin jar ha ka jinge jam lese pis no kan ja pis no marwe lese pimla shu ban sha ya ka de jing pang lese pidong ha ka jing pen chit tam pen sa ja jung uk soi ha ka jing jam pi kano ka jing long ka ba pi ai kin mau
Jisu ron ka bor halor kini ki jing Ta jambi pen kerpaan ya ko Jisu ya ban jing ketaban ben koi Jong rakak ti jambi ban kerpaan ya Jisu haleluya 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 hallelujah, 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 hallelujah. Kau himan kau pada, tengin kerpa dia Yesus ben kerku yang ini, berkat ba ngipet dia Yesus aga sakramen, kat ba ngit terang ya ke jingkerku, ken mau, Yesus inum ino yang ini marway, undon barabor batngi, namaru long Emmanuel. Kerku yangi kerku terang, kerku yangi kerku terang, kerku yangi kerku terang, kerku yangi kerku terang. Shim ti yangi shim ti trang, shim ti yangi shim ti trang, shim ti yangi shim ti trang, shim ti yangi shim ti trang. Rombok pau ko naman si makoy. Cuma amen. Ko dono ko tam Jisu. Ko Cecilia bakoy. Ko Francis Cecil bakoy. Ko Maria ko kumi Jisulam. Ko teng pau ko si makoy amen. En ya roh ya Jesus Christ. Junam la junam, amen.